Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingker da ka barricade nar ha ka jingkieng dam saiñ ka la buh ha ka bynta ka jingeh kaba khraw ïa ki nongrep bad ki nongkhaïi jhur ha ka jylla. Ki mar rep kum ki jhur bad ki soh ki la hiar dor bad slem ban paw ïew, katba ki kali kit mar ruh kim treh shuh ban wan. Ka ïew nongrep ha 5 Mer Upper Shillong kaba la seng da ka sorkar hi kum ka ïew na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep, ka la sdang ban duh nam noh ha kine ki sngi. Kane ka ïew ka ju long ka jaka ban leit die ki mar rep na kylleng ki bynta jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Hynrei mynta ka la shlei da ki jingeh ba sahkut mar, bym don surok ba biang bad bym lait shuh na jingkieng pung Umiam, naduh ba la shna pynbha bad ba la buh da ki jingker nar na jrong ban ym lait ïaid shuh. Ka jingwanrah ka barricade ha dam saiñ ka la pynsangeh ïa ka jingïaid lynti. Ki kali kim treh wan kit mar shuh namar ka jngai palat, ka bai kit ruh ka la kiew, ka jingkhaïi ka la hiar, haduh ba ngi hap bret noh ïa ki jhur kiba ym lah die shuh, ong uwei na ki nongdie jhur ha Mawryngkneng. Katkum ka jinglum jingtip na ki paidbah, ka jingtei ïa ka jingkieng dam saiñ ka long kaba bha, hynrei ka jingshah ker noh mar mar khlem da pynbeit shuwa ïa ki lad kit lad wan, ka la wanrah ka jingsngewkhia bad ka jingduh kamai ha ki nongrep. Ka la don ruh ka jingkynnoh ba ka sorkar kam shym la pynkhreh ïa ki lad pynïaid ïew ne pynpoi mar ha ka lynti kaba lait. Ka jingbym don surok ka pynlong ïa ki nongrep ban duh dor, katba ki nongthied ruh ki la sangeh ban wan sha ïew. Ki kali na Assam kiba ju kit mar sha kiwei ki jylla kim wan shuh bad ki night super ruh ki la sangeh ban ïaid lyngba katei ka surok. Ka lynti ban leit sha Mawryngkneng ka la jngai palat, ki trok kit 9 ton kim lah ban ïaid, ngi shem jingeh ban pynpoi ïa ka mar rep sha ïew, ong kawei ka nongkhaïi ba la rim. Ka jingker ïa ka dam saiñ ka la khanglad ïa u jhur na Meghalaya ban poi sha Assam, haba ka Assam mynta ka shim jhur na Arunachal Pradesh namar ka long kham jan bad suk ka lynti. Ka kynhun ki nongrep, ki nongkhaïi bad ki nongshong shnong ki la dawa na ka sorkar ba kan weng noh ïa ka barricade lane ban shna noh da ka lynti kaba kyrpang ban kyrshan ïa ka rep ka riang lada ka sorkar kam shim khia. Kali tang kum ki kan kum kine ki ïaid. Kim kit tang noh. U briew ba ka ïew ba sniew u thied tang kan dei ki sait thied tang i ba ba dei ba ni nong. Na ta lai. Ya. Kali ki ba heh em lait na kan sait hap ïaid phong wan naduh Mawryngkneng. Oh, bas ka jaka jingeh. 20 kilometer, hap ïaid 80 kilometer. To oi ban wan thied jhur ka lain Assam sha thied. Sa ka la pat ka ïew ka hat ka dei bom ïa wan kai. Te ma ngi pat nangne ngin hap leit buh mar sha thied. Ngi hap wai da kine ki kali ban leit buh sha dam saiñ. Mynta ka daw ka jingkieng ka thied. Jingkieng. Katu. Kawei da phi la i secretariat leh ïa kren kumta. Ong kumne. Ong stay sha ka lain Juwei pat. Borabor lada ngi thep da ka kali kaba heh shong dor 4 tyngka. Ngi thep da na kali kaba rit ka bai kali 8 tyngka. Te kine ki kali kiba rit ki overtake kumno kumno em. Ba ka sniew palat surok. Lynti Sonapur, Latashara, Kuliang, Kumkiang, nangta ka. Te u briew u thied tang ki mar ba profit profit. Kum kubi muli li ba tang bakla la put. Ynda nang thied. Sa ka daw sa hiar ka ïew ka han. Mynta kumne ki biskut u phi die sa thied sa dkhar katno ïaid dor. Wei. Biskut katno ïaid dor. Shai. Sha dkhar phi supply. Sha dkhar ngin tip shai ni ka dkhar ngin tip tang mane kan. Nani phi die katno phi pynlait katno ngin? Ngi die ngi ïoh commission. Commission. Ngi ïoh shu lada ngi ter thep mar shi Bolero ngi ïoh bai trei 2000. 2000. Ka bai nong na. Bai nong. Oh, ka dor ka shong tu siap bai de. Oh, kat ba ïaid ka market. Market. Kat ba ïaid market. Lada ka ïaid 10, la ïaid 10, la ïaid 11, la ïaid 11. Te ngi ap beit ïa u mahajon kumto. Te ngi bak ngi ka bai trei, ka bai commission. Officer phi tang me shu pynïaid beit. Ki ma. Ki long ki mahajon ni ma ngi. Mahajon. Ki mahajon ki nang. Oh, ynda ba ngi shu pynïaid. Tangba long u mahajon u la order ki ngi u ong phi ai jhur kumta, ai kumta, ai kumta, kumta. Kumta. Te ki bun ba ki nongriap kiba wanrah jhur hangne. Ïa ni. Ki da ki paidbah te ki man ki wan ki nong pyndie kan. Nong pyndie. Ki nong pyndie. Oh, ka la long patiang. Shu kheiñ mynta phi sah ha Langyong. Phi ïoh shibun ni phin wan ïoh te phi la lut ka por. Ki aiti beit ki driver. Ki die ki driver. Ki Mairang kumta hi, ki nong katba ka bam ka ïoh ki mut ki leit ai ki shim ïa u bai nong jong ki te, bai kit jong ki, bai khajana, bai ei, lada ki die sha ïoh ki ot ïa kato te ki ai ki sai ki nongrep mynta. Ki ai mynta hi man la u snem. Lada ka sah ka mar dei, ka biskot ki ei shu buh ki sah. Mynshuwa mynshuwa u dkhar u Assam, u wan na Assam, u wanrah kawei ka pick up. U kit lut kiti ki martat mar ei, kum kini ki soh phoh soh ei ei ruh u kit, namar balei u ban pynmih kato ka bai kali. Mynta pat uto u pick up ruh um wan. Te mynta un hap ban shim beit tang ki mar kiba long ban, kiba long kiba mih bai kali, ba mih profit. Um shim shuh kini kiwei. Kum hato ka sngi u muli saw, uta u nongrep u wan die. Wan die ha ïew. Haduh ba u hap wad sa ka jaka bret namar ym don nongthied. Da ym don nongthied te u ong ngan hap bret noh ïa kane ka mar namar ba ym don nongthied. Te kumta ka dei kumta kan ka hap ka ïew. Te haba ka jhur phin buh da miet lashai mynstep ym long shuh. Namar saba ka dei ka por slap, ka por kam u jhur um neh met. Te um ïatreh kan. Mano ban risk ïa ka ïew. Te dei na kata ka daw kan shathie sha Assam mynta lei. Naduh ba ka la khlaiñ rep ka Arunachal, kata ka jaka. Ka main lei te kaba wan mynta lei ka dei na, nangta na Arunachal namar ba ngi share kajuh ka climate. Katba man shathie u long lang shane kajuh ka season de. Te mynta u la tad nangthie ka surok kaba bha. Kitu 3 kynta 4 kynta ki la poi sha jaka die. Ka jong ngi pat tang nangne ha ïew ruh 2 kynta. Na ïew ha dam 2 kynta, la 4 kynta lypa. Sa nangtu shathie te katu ka jingeh. Mynta pat da ngi ong ngi wan lut na shane, u ong ngim treh. Namar balei ïew ka kali kan hap ïaid naduh Mawryngkneng. Ka toll gate la ngat hangtei. Nalor ka kilometer ka la nang jngai lypa. Da lada u mar u shong dor 10 tyngka, ka bai kali ka la shong dor 5 tyngka. Te la 15 tyngka. Te un die sa shathie un die katno. Katba mynshuwa pat ka shong dor eh 1 tyngka pia, 2 tyngka ka bai kali jong uwei u jhur, jong 1 kilo u jhur kan. Te hangtu kan ka sa kiew kan sa ïap ka ïew. Ngi haba ngi donkam khaw ngi kit na shathie sha Assam. U dkhar, u dkhar te u kheiñ. Lada u lut ka bai kali 7 tyngka u tax na ngi ki public. Te ngi pat u jhur, u jhur pa u jhur, u jhur pa u suda ngin leh kumno. Da ngim die tad ngin leh kumno. Um leit te u mar te ka long kumta. Kata ka dei ka problem shathie ba ka jhur mynta ka la duna ban leit sha Assam. Mynshuwa u briew u pan shi pick up uwei u briew, mynta u pan san packing mar tang ba kan leit. Kum ma ngi kumne. Une ngin hap ban phah sha 9 mile. Kin hap ban paltai shathie. Te katba ka lynti nangne sha Jowai pat ka Agartala kaba bam jhur bha na Shillong. Na Meghalaya kan. Te ka Agartala pat ka surok kaba dei ba kin leit lynti shi miet shi sngi, kin lai sngi saw sngi ki dang neh beit hangtei tang hangtei ha Jowai. Te katba kin da poi shatei te ka la shu um lut ka mar ka mynta. Motive jong ngi ka dei ba kumno ngin pynïarap ïa ki nongrep. Ba ngin ïoh mynta ki briew ki ong ïarap pynthep lem u ni ngi pynthep. Ka dor die kajuh kam ïahap shuh. Ngi ruh mynta mynshuwa ka dang don ka ISBT te Mawïong. Da long kumno kumno ngi dang lah ban beh ka por de. Te mynta pat shaduh shadam kum hato sngi uto u nongleit nongkit muli u kit muli 17 paket ha ka van. Da poi hangthie ka bus la leit wan phai biang. Kam dei kaba suk ka kali kan wan bat lut up bat down. Ka bai kali hangto katno. Bapli u ong tang bym ban siew u ong la shu leit ai kali ai noh shatei shatei u ong kat shaba shim. Don lei ba ong shim ei noh ruh. Namar ba ym lah pynïaid shuh. Leh kumno ngi ruh ngim lah leh ei shuh. Ka bus ka la leit shaei ngin leh. Ka ïeng mynshuwa ka night super. Te ki night super kiba leit kiba kit mar ba ki phew phew ton te. Kiba ïeng ha dam sait mynta. Te katto tylli ki night super ki dap mynshuwa ki ïeng ha Anjali ki ïeng ha Polo. Te dang shu rukom em mynta shaduh dam sait ngin leit buh pyrkhat phi. Katno la shim bai kali? Katno bai kali shim dam sait? 1500, 2000 ka shim ka bai ka pick up. Pick up. U briew ruh donkam ban phah u nongleit. Shu buh mynta ngi buh ïa ine. Dei, te ka mut ka full day jong ine kan long beit Ha surok leit lut tu mar ka la miet. Ym don shuh, ngim ïoh shuh ban pyndonkam kan. 2000 tang ka bai kali te sa ka bai nong kine ki pat katno? Katno uwei? Bai shi bai ba ïa phi. Katno ei te uwei uwei briew? Lada ngi ïoh thep mar bun te ngi ïoh ban ai bun. Te lada ngi ïoh thep khyndiat. Kata kawei la kut ne. Sa kawei pat kaba ïeng ha gari khana ka bos. Ar tylli ki bajar bos kiba jrong ba jrong kiba 10 10 ton ki kit jur. Phi thep 10 tylli katkum ka bor jong ki briew ki kit. Phi thep 10 tylli, ine thep san tylli, nga thep lai tylli. Te ka lut ne em katu ka mar na ïew. Dei. Kine la jingtat ki bin ki ki ei u snem. Bun tang mar nongthied ym don, te un thied u pynshong dor kin katno ka jingproblem. Mynshuwa te ngi shu ïa kawang beit kum ka dustbin ke leit thep gari khana. Ngi leit leit thep. Beit mynta ki briew kin kit jur peit. Ki la dep die kito lei ka bos ruh. Peit tai. Dei ki Maruti, dei ki ei. Nga lei nga wad da ka ambulance mynta. Wad da ka ambulance. Namar ki puot te ki jur. Wad da ambulance. Tang nangne ha gari khana. 2 kynta 3 kynta ngi dang shong block. Ka ktah lut kein. Kum mynta une u sohphoh, u barit, u bym leit shalan. Te ka mut mynshuwa ki dang don tu ki briew kiba tang kum ha Nowgong ei. Kito ki, ka dei ka jaka kaba bun kiba duk. Kim lah ban afford ïa utu ba heh, ki shim da u barit. Te ki dang wan kit kein. Da ki wan da ka pick up ruh ki dang kit beit tang u soh ruh da ki 50 60 byrni. Mynta pat uwei ba la ong barit ka mut shu bret beit. Ym don jaka pynleit. Kita ki problem. Ta ki jingeh. Namar kam kim lah ban blame. Bun lum jong ka imlang sahlang ki dei ki nongrep. Mynta lada ki liem ki nongrep, ki ong ba plie Kynrad kiba shim da ka loan, kiba shim da ki, ki ïoh ban pynthuh ïa ka loan, ki ïoh biang ban shim shibun. Mynta kin ai da ïa ka loan ruh, haba dei u nongthied, ym don nongthied. Nthied kumno haba ngi ruh. Tang ma ngi kiba la ju trei ba ngi nah, ngi lah. Ban ong ban da kiba dang wan thymmai lei te shisien kin wan, kim wan phai dien shuh. Ka jingproblem ka jingduh. Wei ka HFU ka leh ïa u. Ngim don interest kita, ngi tip beit tang. Bad u mahajon bad nga, bad u mahajon jong nga, ka tip uta. Tangba long, kawei te ka jingeh te kaba ngi, kaba, ka jingtip jong nga, ka dei hi na kata. Na kata ka jingkhang ïa ka surok dam. Surok dam. Hooid. Te ngin ïoh kane. Ki bos kiba don karial shajrong. Kita ki lum lut ïa ka lali ka lakat na ïew baroh, ki mahajon ma ngi kan. Ngi lum, ngi thep ïa kita kali. Itu. Katno snem phi la ïa leh ïa kane ka kam? Ma nga 40 snem. 40 ma. Shi khat kumno ïa phi? Shi khat kumno de. Jait. Jait jur wa.